Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Menteri Katanat ki kampo yeng jong ka sarkar jilla uba la kamen rembui ula pensyai bakasnong yong khuli kadai ka benta jong ka jilla Meghalaya wadla ka Assam ka persyang ban kamtra ye kani ka snong ka badan hakhapo jong ka jilla Meghalaya bat ka Assam kat kum ka jingetho jong uba rembui ka snong yong khuli kam hap satya hapo ka jaka ba ya ka jiaput bat ki pajba jong kani ka snong ki yolut ye ki jingmentoy ne ka sarkar Meghalaya but what ye ki jingtray ne ka scheme Mahatma Gandhi National Rural Employment Scheme but ki wei di ki jingtray shushu uba rembui ulo ong ba ka sarkar jilla kan le kat bala ban penthikna ba upur usam unlong uba scam but ba kinu ki jingya kan adru kinam don satya hapo ki shnong ki badan haki benta jong ka khaput ka Meghalaya bat ka Assam kasih ba ka MECL kalibo ya ki post matric siya kasong yang khuli handroy kini ki polis Assam kiwan ban pempra ya kita kiba ka MECL kalapinya te kabahan ko kabangin sutho kalong ba katkum ka jingtip ka jonga ba ka yang khuli ka kam de dispute area kadai hapo jeng khalia bat labaro shikatta ki breu nang tu ki enjoy ya ke energy bat ki be pagi dalam talbo hapo jongka umling blok ta ngamtip nakai kada ba ka sarkar Assam ka le ya kane bat kalong ka bapan pau ya kajing bomsong ya hat tang kandiat ba ban sol ya kanu ko dispute ka hapa penan kam daki pulit nilai daki sipai hangahi kamlong kaba iternak namar ba kanu ladon kanu ko jiba bisutu jimot de banya keren hadin kata ngin sa pek ke kaba ngide bande tangi nak yang ka sarkar makhliaru mendin SP don't stay IG kilayale ki pulit jongi ki don ha ka te jaka bat kinnya don ban pek ba kan don ka chisnga ha ka to ka jaka kaba don ka jiya khajia nak sarkar Assam hapo yang khuli yang khuli ngal ang PUIG dan stay SP menda dan stay DC dan stay bat ngi ki pulit jong yero gila station hangte bat kin station hangte ban pek nam ta kajing suk kajing sai re ultimately kajing suk kabangin dapat la unra de tang da kajing pembek ya uput usang bat hanga hanga ban biang sekowi kaju ka bang krem menne pa banam kom ba hakat ku mujing tip jama ba kayong kuli kam de ka dispute area ba kam don ka kerteng jong kata ka 12 area of difference tek ek ka bajia kalong ngapen remjur ya ka ne jia but ngakermen scam ba ka sarkar Assam kam de ban provoke kai ya ki shawe shar ni de ban concentrate ya ki nik area of difference kan ada kena bangin la ban sol ya ki ka India ka de ka democratic country ni baro ni hapapo constitution but hanga nga penpau ya ka kanu ka kam ngiri banya kred den takadaw ladap hikmang ba man simsnem hakapor ba ki lek pulit hapo mausika ki press ki ongenga ba ki pulit Assam kilawat ngong yok kisiat ki rengang ong kawe ba kim dan hok ban le ya kanu no kakam persya ya ubri umum dan kejekin atir ta ka kaba ni ngide bang ba bangin keren kalong ba kumbang latip ba ka proses ban ya keren ya kata jipin put
kalayai bat kumbang itip bau cip nisar umbakan diltrik unya kenduk biang ya katakah pok kau hati nak mentakan ne namar ba ngayo iba dan tak daun nado kepor basang ong ba kading gede ban resolve ya kan ke border dispute once and for all ban like ya kini ki ba wanra ya kanu ko jim do ya kaman sembrio lane kajing ya upai ba te hangahi onda ladem explore baru ki possibility banyak pembaik ya uput isam hadin kata ke ka baka sarkar kan le ke baka sin comment kan le tangi sepek ya manta ngam kwa ban comment ya kata ka bangin le kunta hanre ngi de ki sarkar ka sarkar ka pek ban pek ke short term benefit bar long term benefit ka long term benefit hi kade tang da kaba nginla ban sol ya kaneka border dispute tengah simba kini kijing cia baro kide kiwe naki atiar kiba nginla ban yakren ban po jesot hu jimot ban penbek ya uput sa